Kinong tray kontrak jongka Ganesh Das Hospital kabadan halau mali ki bahak bapok kejing peniat jongka Ganesh Das Hospital Management Society hakasi pelai jongka tayau kila shim ya kesin jam ban penlong sendan da kejing sange tray kam ban penpau ya kejing persyak halor kejing set tulap jongka tenat kakoi kakya mentai ya kila jan lai benai. Kini kinong tray kontrak kabadan kumbah nrupu arngot ai. Hakini ke step kle lumlang hakamat ke office trekam jong ke medical superintendent i Dr. Wai Shabong ban penia kadak jong ke jingi teli halor ke jing syayu roj ke hok long briu man briu jongki. Na kaliang jong ke medical superintendent Maria Yoi kini ke jingi ki kalau khat ekran mardor kini kinong tres ke kamra trekam jong ka bad kala pente bru ban kaliang jong ke Ganesh Das Hospital Society. Kala pen krek ban siu no ikutulab basibnai jongki. Hendrai kini kejengkular kam syam lapun hun setia kini kinong tray ki badawa badai ban siu no ikutulab jongki bat la delong ban siu di ban siu bed arbenai. Ibaya tray ni deki phobnai ngim pa ya tulab te gidan ki baya tray hakawe kawe ke department gidan ki tray kalab gidan ki tray belasngi gidan badai po DO gidan badai po MRD gidan ki we badan po ki kok haki OT kim ju ya tulab tang kata hi ngi kran ba mentala lai benai ngim pa ya tulab tingin besar ke ngi gidan ki long yeng ki baladan kun dan keti dan ki long yeng pat ki bahap besar ya ka bai school nadong sadong ya pendap lon rei jingyo ru ibaret te ya kata kim sothu kan dangi keren ya ka salary ki keren man kumni kumtai da film sodap khili wat no shawai kum kani ka jok mentang nyo nei dan ki bala he dan ki bala teman dan bala lak badan ki bala over age hatu ka sukse banyo kam dai am ka besok to shito 100 am de ki purpose nem dan ki battery saus nem dan ki battery sans nem rus nem news nem pras nem ka ju ka jingyo andre kan kiur kam jukio Halor kini kejing sange trekam jong inong tray na kaliang ka medical superintendent kala penpau kejing sokya bagi ni kinong tray kem syam layo tulab aba penpau ba ka snow thu shai kejing e bagi ni kinong tray kimat bat namar kani kalau kular bakan session kya bane keren ni kene kam bat ki bor ba halor kanang bagi nong tray kin yo no ka tulab bat kumjuru ban kentiu no kejing siu jongki I Dr. Shabong iloong ba ka daw jong kejing slam ban siu ka tulab yakini kinong tray kedai namar kejing wanan shop jong ka klam COVID-19 bat kejing tray kam jong kejing khang dam ha kejela kablak taru wat kejing yo jong hospital namar kini kinong tray la siu tulab da ka society om da ka sarkar ilemete bru batang kejing siu ka tulab jong kinong tray kontrak ka shibnai ka kot sha ka saulak tengka bat kumta ha ka por badan kejing khang dam kadan kejing kta bat kejing slam ban pelat ya ka pisah te ka senjam ba ngakwa ban lem tai ki long kawai ba ngila ban penkiu ru ndiat ka tulab juki because ngasngo ba tulab juki khamret ndiat ki yo anta san hajar ibi nong tray ba ki tray dan rupu an ngot betre te ka kenta ba ki tray ru labon him de ki tang la kenta tang kenta mo te kenya kata rukom te kwa ban benele ban kinyo kambon kat kum kade hok jongki te kawe kata te kawe deng ong ki tho no ka sithi but pensawai ka jing e jong fi ki jing e phisem te kawe ki om ba liwat kam shawai ru la long over age te la te ne bun snem te deng ong tho no ka we sithi ke pisngo ba ke jing dawa jong phi jangan sepen forward kam se jrong ke kata chu I forwarding letter manong ba no kede sisa ba kilong tam ta kan sisa ba kisam jing e sisa ka kam jongki ka khya sisa bat ka ta ba ki om ki hi ba ki not kam se ba ki nyolat chu ba ki la he karta tang kita